kaburam bat kejingu baru kalong yublay ubala yalam yengi bat ubala kerko yengi bau penio pat yengi seisian pat yengi ke step begini syam langkum ne hagani ke program jong ke Good News TV ka One Ban Money Daily Devotional ni pediang sengo bahaya pi baru ki perlok ki pepek ya kani ke program nak away ke step syaka way pat haka kerteng ke ba em bat ka badon bor ka jong try bat unong pen em jong Yesus Christ ngaras ngongo ya ka Good News TV ka blebet ban khot ya ngaban ya ka daily devotional kan ni ka stem ling ba jong kan ni ka tayo baro si tayo ki parlok ki be it how try ka banda na ka tien ka jong blay kum ka mat ban ya puson bat ban ya perkhat lang ha kan ni ka stem kalong na ka kitab ki proverb kalau nong ke baar ke dekat ke besar bat ke besan kiken tian ke baong la deme wat ya ka kum ya ka rupa bat wat benya ya ka kum ya ka spa balaburi kum ta te men syam hang ya ka jing syap tiang ya utrai bat men syam ya ka jing kapang bangin ya perkhat hagan ke step kalong ka spa balaburi ki para bat ki men ke biit ke jonga kaspa ke balaburi kade kaspa ke bomsuk ban syam bat ban syam ru ya ka don kam ban wan bat ru hap banda pan sitom cibun ki nong wat spa la ne kita ki treasure hunter jong ke perthai ki wat ya kita ki spa jong ki berem jong ki bamen berem kum na kita ki lieng ki balangam ki balapa hajar senam mensua bat ru na ki yengs em handai bat ru na ki wei bat la ong ru ba ki ni ki tiar la ni kita ki spa jong ki ba manda ki long ki baram dor hadu kata handre ki spa balabu re ki bau Solomon utmu ha bau tho ya ka kani ka kitab kim de kita ki spa ki ba penru spa shimat handre ki spa ka balabu re ki bau Solomon utmu habau tho ya kan ka kitab kim dei kita ki spa ki ban la ban penriu spa shimet ya sha ya no re ya no handre ki dei kita ki spa ki ba lengba ka jing stand ka bakan jablai ki ban penriu spa ya ka jing long jing em bakan jaman sie kum balong ka spa balabu re jong ka perthai kum taru ka long ka spa balabu re jong ke baken jablay ngemla dalay lay ruban yo suk ya ka hab ban pen sitom da ka ba em sngi dengong ban wat ya ka da ka ba aitilon bat ban wat ya ka jeng ya slok ba dublay ha ki por baro lingkot ka baneng kong kumno ban syam ya ka ka spa balabu re na ka benta jongi kum ki bengai ka baneng kong ka long ka jeng ya slok bat belai lingba ka ketian ka bakot ka jong la don bakali hatu ngiju puli Bible ne em bon sen ka jubab ka long ho la da kalli pan kat no por ngi penlot ha ka ba perkhat pat puson ye ka ketian ka bakot o jong ka long ka ba kham ban ai ka jubab ngakan mau sa ha ka we ne ka interview ka bangi ngi perlong na ka benta ka we ka commission jong ka jakatre ka bangang don akan mau sa kata ka interview ba way na ki pastor barang ba ukele kata ka jengkele na pateng ya kita baru ke interviewers ki bawan na kata ka po baru angkat no po piju penlut ya ka po jong pi ka ba pule ka tien ka jong play ngas ngau ngas ngau thiang abang ayo ngau ya ka jubab jong kitu ki samla ki be ki don ki ba pelut ya ka po shikanta ki don ki ba pelut ya ka po ke jong ki bat lai kenta balong ru ki don ru na kita ki para samla ki bapan ki nadu kapor men stem man penlien yele dia ban yaslok badu blay ha ka bapule ka ktien ka jong nadu dang stem hab ban pen sitom pat ban yo tiang ya ka spa balaburi haga jeng sisya ka Bible kam day shu ka basitom haga nikisngi ke bangingi em ban yo ya ka kam day ko makata ka por jong ka nabon sawen kam day ako makata ka por jong ka Annie Jones andre ka Bible
hakin ni ke jok ke sngi ke ba menta kham ta ma ni ke rikhasi ke be ke jong ngi yo suk ke ka benta ke ba ar ke jing penlut por jong ngi ha ke jing yes lok bat ke jing duai ong we rang ba ha ke jing ye kendo ke ba kan jam sim ke ngio bani syam bat o ngaladon la ke jong kalong yeng kalong sam kalong ke kamram ke jonga kumu pa ban long unong duai na ke benta ke yeng ke sam ke jonga uyeto uneu parlok sau san ban riu ba jem men stam kalong ke por ke banga jupelut ban ye sa ja khmat jong trai na ke benta ki khon ke biet ke jonga ban na ke benta ke kikul ke kurem ke biet ke jonga Snow it habang perkhat yo nu shekre jong play. Uta udu ukpa ubashisha. Ubadon ya ka jingket khle banduai na ka benta ka yeng ka sam. Ujisu long role model jong ka jing duai. Don jadu don mentor. Handrai bet tang ka jing duai. Upan ka bo no play. Upol wong yu Timothy kan ye ka ktien uplay kan pen start ya me. Seki ai ke bekan jaman sim. Pat ke jing duai ke long ke bon. Bangin la ban job ya ke jing pensoi ki paralog ke be ye. Ke spa ke balo buri ke bu Solomon. Umut na ke benta jongi. Ke spa ke balo buri ke bu Solomon u angnun. Ke dei kita ke spa ke bangingin wat ya ke bentip yo blay. Bat ban siap tieng ya u. Bat ke jing siap tieng lane ke jing tip yo blay. Ke dei tang leng ba. Ke jing ya selok ke jongi ha ke jing duai. Bat ban penlut ya ke por ke jongi. Ha ke ba perle ya ke tien ke jong blay. To blay un kor khon ya rap yengi. Leng ba jong ke ni ke jing pusan ke beleng kon. Tungin duai. Nyai ngo ya me atrai na ke benta ke ni ke step ke ba. Ke step ke ba thamai ke ba me kor kho yengi. Ban nyai ngo ya me namar ke jing isnei ki jong me ki ba thamai man ke step. Ya rap lagi ngia trai ba halam baju kan ke jing perkhat pat puson ke belengkot ke jong e. Ke ba pan kan mau yang e. Batang hamedon ke spa ke belebure. Jesu ba ye tu ya rap yang e. Apa deng ke jing telot ke jing bom la jong ke jing em. Bengen persyang ban wat ya ke khmat ke jong me. Bengen persyang ban ya selok bat me lem ke ktien ke ba khut ke jong me. Ai bor yang e atrai ba ba. Ngai skam ba ka bor ka jome ngen long ki ba job ha ka we ka sngi tu kor khu ku kan ran ya ka ni ka por tu kor khu ye ka ni sngi tu kor khu ye ngi baro ki ba pet ya ka ni ka jing yes lok ha deng ki jing tlon ma me man pan shai ma me man ai bor tu yo shala di ka buram ipan bat ngingo ha ka kerteng ka jong Jesus Christ amen.